ka buram bat ka jiro nga ai show blay na ba ka jing it ki jing snai bat ki jing ai ejungu ki ne bom jukot hakani ka por ngan krenya ka tin ka jau blay ka ba wan shapi ka long shapang Mano ba don ka jingkthang ka wan na usaitan sim ka jingkthang wan na usaitan habadon sim ka jingkthang penjat ya ki babun Hebrew khat alenong gat khat bakhatsan ka jingkthang ka wan na mar ke jingle bakla ya ka bomdei banle lakum le bat hadin habala kendit benriu ka pen sngosi kthang ka pen babe tangba don ka jing sngosi ba riu blai ka yalam she ka jingkala bamut henry ka jing sngosi kthang ba kenja ksut ba kenja syaitan ba kenja pertai ka wanra ia ka jing penjot ya lade bat ya ki wairu ka jingkthang ka wan namar basha shet syukur hai ki briu ba pishania hai ki parlok ba piya it ne ha ka jingkmi lenti bala palat lem bat habaki ne ki wan jia da khongpong ka pen kthang ya pi ka jingkthang ka pen sngusi bat ka jing sngusi ka pen terkhong ye kiching ka pen du tia du dem ka plilat yu setan ban rung bat ban wanra ye ka jingem ba saja ka jingem ba pang ba crow ka jingem ba pen long marwai kan taru ye ka jingmut je berkat bat ka penyap ye ka mensim bat ka med shaduja ka mensim ka jingkthang ka pen sniuder ya ka jinglong bariu blai ka jinglong balului ka jinglong basisur bat ka jinglong bahok ka jingkthang ka pen isi yalade ka pen babe bom lasyu ban map yalade ni yaki waipat ka pen long yau men sim ka jingyap ba un treasure bala daula ban pen yap yaladero ka jingkthang ka pen sngutu ya ka jing bakla tangba kam ai ya ka jingla ban ma ka wanra shushu uksai jing kum jing te balada omla ban job un kum shadu ka jingyam ka jingkthang ha ka shongkha shongman ka jingkthang ha ka jingya day ha yingasam ka jingkthang kumut samla ni ka samla habadon ka jingya kala jutang ka jingkthang wat para nong tray ka jingkthang na mar ba ka business ka fail ka do ka snew ka jingkthang na mar balale ya ka bomdei banle ka jingkthang na mar ka pop balale ka jingkthang na mar ba ka wanjia ka bomdei banjia bat ka bakta e na mar ba phila phaidin nau try nela len yo jisu kumunong pen im oba philamat Henry hap ding chong kani ke jingkthang badap ding chong kani ke jing babe ba ke jing sngusi jong ke jingyam ka jingkali ka wan menta kumnu ban light na ka jingkthang don lai ngut ki briu ki bala mat ye ke jingkthang ka jingyam ar ngut kim la shu ban light bat ki yap no hanta Henry way u light bat ye ka jingyam jong u la pen tamai pat bat ya ka planu blay la pendep ha ka jingim jong u ya kini barot lai la tho ha ka ktin jo blay ha ka Old Testament ba ka New Testament ka bentang ka baningkong u way na kita u day u iso u kun baningkong Isaac si para twins bat u Jacob tang bau iso day u ba mi ningkong kum ukun ningkong uday ban yo ya ka hok jong ka jinglong henmen henry uneu la nyu ben ya ka da ka ba ya bujlino bat shibol ka serwa ula kan tait ban ko ngu ya ka anyu blay ula shong kurim shabar na ka manu blay
bad hagapor ban yo yeke jingker ku na lau pau Isak ula duno bad ula kerpan jame ban yo jingker ku hendai shom yo shu ula don ke jingkthang klong lu klong shing yau para la jong ujeka kapateng jong isu kam yo shu yeke jingker ku badai ban yo bad ula duno bom jugot Judas Iscariot udei uwei pat naki senran jo Jisu uwei naki kat arngut ki senran u Jisu ka jingklat jungu ka dei haga kampisa tingka u Satan ula runga ula dino ya lau kenrad u Jisu daka bado tang laifau ki smai rupa hadin baula kendit benriu ula sngutu ia laga pop ula ong halading aladi ke snam balui u klem lashu ban kalabamut ula pet nang ta ba ula pasi alade ula hab na jurong ding bat la pat ke stir ka jingiap ka ba jaburom shikadaye siut site uwei pat udeu Petrus uneu de wei na ki kadarmut ke senranu Jesu wada din bau la krens kempa bau I yo Jisu hendrei ula len ya lau kenrat u Jisu lai sin lai wat ya kani usas ngautu andala ya lap us ear da ke jingket I lai sin lai wat ben ban u Petrus shom la long kumu iso neu Judas Iscariot ki bom shom la kalam bamot bat ka bakut jong ki sha ka jingtem bat ka jingyap ba bom jugot hendrei u Petrus u kala ka bamot ula yam ktang namar la ki pop on ka Bible ula sngotu ba ula le pop da ka ba len yellow kan rat hendrei ha ka ba kum ka ta ka por ka jingkala bamot jong u bat ka jingyam ktang jong u Jesu la pet lip show Petrus badadin bau Jesu la mi pat na jingtep ula let ye kendu badu Petrus bad yo Petrus la map la pendap do men sim bakut bad ula ya lap agas ngi Pentecost lai hajar ki men sim ke la kala bamut bad pen baptis bad pen yesok balang ya kita ye lai hajar ula longru unong ya lam jong ki khat armut ki apostol u Jesu Christ para lok bait jid ya galentiu Petrus ban kalabamut yam ktangau Jisu namar lagi pop paino nakita ki pop ba ke jing ktang jo ke jingim kalano ka bamut pet ya galenti ka babha pinom yap agapop u Jisu kloi ban map ai ba ke jing ktang jong pi kan nom wan ra I ke jingyap henrei kan wan ra I ke jing snusi bariu blai ban ya lam sheke jingkala ka bamut bat ka jing ma baken jablai kan wan na pi baki jingktang baro kin kala jing tiang pat daga boru men sim bakut map yaladi map yaki wei pat nadu ka donut weng no yake jingktang ka jing sngosi ka jing babe na ka jingem jopi haba piktang wat pen sniudur yaki way wat pen jot yaka met ukres yaki para bangai lemne yaki yinga sam lene yaki bam ngai wat pen jot wat pen hier put you know what I lad bau Satan un pen yap yapi bat yaki way pat komta map yalade but map yaki wayru wat pen yap yalade wat pen men saw yalade map yalade but yaki wayru pinang yo shushu ki kubor hadin kani yaki jing yakendu jong ka jing emubriu u Jesu la syapendi yaka jingdi ka bajo halor ding pana pila ban mat da kata ka bajo ni ka baktang haka jing em jong pi pen ban pet show Jesu u snow tu kampa bat u kloi ban map ye pi
la bendi na kabenta jong pi bom don kam shu bandi ne ban priang ha ka jingem jong pi ya ka ba jo ne ka ba thang ka ban pniap henry ai ba ka po liu jo men sim ba khod kan sai khod kan pen long ya pi ka do nut ka ba dap de ka jing it ban weng no i ka jing thang baro ka jing sngo si ba ka jing ba be baro bat ba pin im thmai no na do menta ngan duai na ka benta jong pi try ji suwe ngawan ban duai kerpang na ka benta kitu ki ba ya kan du ya ka jing thang jong ka jing em ka jing sngo si ba ka jing ba be jong ka jing em ki bau setan ula yo lat ban pen sniu ban pen jot bat bakin du no i ka jing i play bat bakin perkan sniu ya la de bat bakin perkan ban pen jot ban pen yap ya la de le ni ki nu de ki jing mut ki bau u setan wan ra bakim don jing mam shu bakim la shu ban yo jing mam kan ni baro ngatuai kerteng u jisu badau men sem ba kot on weng no i ki men sem ba man baro but I ka jing i play kan wan I can snow tu i ka jing ma bu jisu ya ka jing i du jisu ya ka jing pediang jo jisu but ya ka jing im jong ki ka ba ki la yo ma kin ma pro ya ki wei pat ka jing im jong ki ka ba la ma bu jisu ki la ru ban ma ya la dei but ya ka jing thang baro la pen thiang pat shakata ka jing pen thiang ka ba bom jiu kot dau men sim ba khot blai to kar khu ya ki ne ki bi yo snow baro ai ba ka jing i blai kan wan ka do por ai ba ka jing ban kia jong ka jing thang men sim la wen no na do men ta ha ka kerteng ka do jisu but do blame kar khu ya pi duai men ta shimet aga jaka ka ba pidan na mar ka donut ka ba pat ka ba wet u dry unom ino un pen yeng pat ya pi un map ya pi but pin long ke ta ko po liu ka ba thiang pat ka ba mi na ka ban ta ya la de but shaki weiru kumjo play un kerku amen but amen.